Iduai nakabinda kajingkoi jingya jong saida Mary sopo. Iduai nakabinda kaingasan jong kong tidalin badba Christian Darius wanya. Iduairu nakabinda Probina Ramri bad kikun kikti baro nakabinda kajingkoi jingya. Duairu nakabinda Efrisia Kriam kadbaira ke kasngi kha jongi minda kasngi duai nakabinda Adaljisa Basai Moit barake yakasngi kha nakabinda ke jingko jingkha jongi duairu nakabinda Krishan Dame Supai barake yakasngi kha Laispa alai pupra. Wan baro go helmen go para. Wan yaro ching is name ba ching pa. Ga ching I clem ching star. Clem ching ku. Jong u dry u bom to go. Tuhan ko para tong songo yaw jisu nakabinda kane kasngi Thohdieng bending kong jonga ayam len tongin duai ba lemba kajing puson ya kajing sha shitam jongo Chris nginang kam jan bad jisu ngiduai nakabinda kinom pop bakin kala ka bamut kin pai shau trai ngiduai nakabinda ki bapang ki bashitam don bun ki bakarpa na jingai bad na jan nakabinda banduai nakabinda jongi nginang IT ki bara shau jisu kumjuru ya kajing tumu bara ka bangi pin pau ha kane ka mas Bakhuid bakabor jisu nang trai kam hala jongi iwei pa iwei bangin lang shisha ki kun ki bajan badu ha kerteng upa baru kon baru men sim Bakhuid Amen. kajinga e jongo trai jongi u jisu Chris bad kajingi jongo blai lem bad kajinga selok jongo men sim Bakhuid kindon rengka Berdpei baro Ringkat bat piru. tongin sangeshi por ben puson hala ka men sim jongi ha kano kadur ngi pidiang eu jisu ha ka jingem jongi hato ka jingsha jingi jongi kalong namar bangi id eu jisu ne namar bangi ting ya ka ain habangi le kano ka kam jonga jing ting ya ka met kanum long shisha ka baseiso pin ban ka yalam yangi shaka jimpin kain ya ka ain pat ka pop bon sui ngi le pop namarba ngim don jingi shisha yaw jisu ladangi im da ka jingriu ble bat ka jingid ngim lushu ban le pop namar ka jingid ka pin kuid yangi ka jingid ka kar kud yangi ka jingid ka pin kantang yangi ko himen ko para tongin sangesh por hadu kat no ngi don ka jingid bale ngingop chingop haka pop bale ngim kanglad yau bamen bensen sharingi tongin pan borna jisu bau nang karkut ingi dagas namba kardor jungu bandu yaine haka jingid pat ka jing shakri yawu jisu ba id pen slash shu yangi daga jingid hakane ka ayum land bangin kia na ki pop na ki jing snu ba nga pala How play with bor baro. Berdpei ko men ko para. Bangale pop shibun e. Da ki jing perkat. Da ki tin. Da ki kam. Da ki jing le klet. Da ki jing le palat junga. Da ki jing le palat junga. Da ki jing le palat bakrao e junga. Namar kata ngakarpadi ka Maria Bakhuid. Kabaya isa katisuti. Yaki angin bad kiri kuy. Bad yapi ko himen ko para. Banduay na kabindahan junga. How try ublay jungi. Ublay ba don bor baro nis ne yangi. Barendala mapi ki pop jungi. Unyalam yangi shaga jingim bam jikut. Amen.
Strijken rad goble, Isneyani. Strijken rad goble, Isneyani. Christo ma, ko Christo ra, ko nong penin jongi penin yani. Strijken rad goble, Isneyani. Strijken rad goble, Isneyani. Christo ma, ko Christo ra, ko nong penin jongi penin yani. To nginia duwai. Ngi duwai nagabinta ka jinga eben roy ha ka jingid yaw Chris ha ka nega ayom land. Ngi duwai ru nagabinta baro kinompop kibalat sakama bakin wan pai shaw jisu da ka jingid bakin shem jingid haw jisu. Ai baro ka balang kanang ki im da ka jingkoi ka ba ngidang tip bun ki jingale kadon hab saudong jongi banginam jab halor kita ke jing sni baro daga borjisu. To senran daga jing isne bas buon kotrai ngi karpad ya ki kam janga jingkala kabamut ki bangila stang kramba nginla ban pendep da ki donut bashida ya ki jing rakhe ki bangile da ka metjongi da utrai jongi uji su krisu kun jame uba im bad sansha rengkat bad me ha ke jingelong ka we jong men sim Bakhuid uble junom la junom. Amen. Kesimpulan kitab Yesaya. Kolong sang putra kabwe kundai. Putra doang kumnen. Tukerkai katba kila watingkai. Penjamila kasur kat keturoi. Perbena akibat jonga ekikam tam sneng jongki. Hakayin kesem Jacob yakipop jongki. Kila menwat yang mana kasmi. Wat kikwa mantrip yakati jonga. Lakumba kidei kejat penriu kebakwa le hok e. Bat ki bom julendet ya ka an ublei jongki. Ki pananga ya ka an bishar hok. Ki kwa banwan hajan ublei. Banlei ngia sha jing it lada mem ju salia ya ka. Banlei ngi yalani lade lada mem kem snap satya. Hakmi hakasngi sha jing it jongpi. Piwat yala ka jing sungpa. Bar pile to met ya kinong trei jong pi baro. Hakmi pia sha jing it tang ban ya mai ban ya sho. Bar ban ya kura breu da kikti da ka jong pi. Ka jing sha jing it ka ba kum ka jong pi hakane ka sngi kam ompan poi shapneng ya ka sur jong pi. Hato kadai kane ka jat jing sha jing it ka ba ngamon ka sngi na ka banta ubreu bon pen sistem milade hato kadai da ka ba upendem yala ka kli kum ukha ba da ka ba utia halor ka jan berni Berdpei hato yakum kane pin khot ka jing sha jing it ka sngi ka ba paryang hun ha utrai hato kamdei kane ka jing sha jing it ka ba ngamon ban law no ya ki kenjri ka jing boman ban loit no ya ki sai khum jong ka juwar ban aila lut ya ki ba sha ban ben ban kedia ya ki juwar baro hato kamdei da ka ba pi ai jing bam lem yo batngan bat ka ba yalam yo rai tong ba klem ying she ying la jong
Da kebapan kup ya obreu bapani yo I ba ulung khoj bat ban buri yelade na upara jai jongphi te hangta kajing shai jongphi kan sa phalang kum ka step phangap bat kajing pan khoj ya phi kan sawan khala ka hok jongphi kanya thakhamat bat ka borom utrai kan bot ya phi naden kumta pin khot bat utrai unsa jubab pin perta bat unsati ngadon hangne kaktin jong utrai Isongo yauble. Mabar nyospa lai pupra. Nyospa lai pupra. Sang jong ngayang asan kushushu Bok jong nga pla kayay don kmat jong nga Isnay yang ablay jong nga Tupendang kapong jong nga Hajing spoon jong Yummy ko try nga lalepong lalesang nga lapin snow sea sad yummy try kendra naduba punya nga kendra nga long tanong po haka pok lakha sop haka jing bom ho Hajing spoon jong me Mama mi ko daya kajing kut kadonu Doi kaya nga jing maya kajing star Senredu isok badan pen kut parianga Sadya nga atray ngan kamli yagayon Isnaya nga ablay jong nga Tupendang kapok jong nga Hajing spoon jong me Yaro yutran U Christ Jesus Yang jod ban siap ka gospel jong Wat yakababha yakabasnil mapindub im Bat ba utray ublay kipad undan shisha bat pi Yaro yutran U Christ Jesus Yang jod ban siap ka gospel jong Utrai undon rengkat bat pim Rengkat bat piru ka jimpuli na ka gospel Bakhuid kat kum Matthews ka buram hame kutray ki sinran u Yohanes Baptist kila wan shaw Jesu ki ong bale mangi bat ki parisui ngi sha jingit
Henry gets in ran jung me, Kim Sha Jingit Satya. Teu Jesu la jibab yaki. Hato, Kibala Shawer Shaga Jinkawai Poika Poimen, Kilamo, Ban Les Ngosi, Kadba Unonglate Kurim, Udang Don Batki. Henry kan Poika Por, Haba ya Unonglate Kurim, En Shimno Naki. Te Hangda Kin Sasha Jingit. Ka gospel jong utrai. Kajiro imi kukris. Ko himen ko para bait hautrai Jesus Christ. Kadba ngidang don hakane ka ayam Bakhuid. Kejimpule ki arab yangi kumno ban penjanai shushu ya kane ka ayam omde ka ayam henre lempa ka jimpin trekam ya ka ayam ha ka jingim jangi banginduk long ke ba janai bat ke ba kam kuid ha ka jingim jangi ka jingtumu jong kane ka ayam kalom kumno bangila ban kam jan badu Jesu ha ka jingim jangi kumno ngila ban kam jan badu nong le kurim jangi. But niusno na baro artili ki jimpule ka cruncha panga jingsha jingi. Don bon ki brio ha kaba ring jingmut na kane ka gospel ki ong ujisu ong hana ong don kam ban sha jingi. Namar ngi ngim don kam ka jingsha jingit kam long ka binta joga jingi. Don bon ki brio ki ong. Henry ujisu ong pinpan ngi don kam ban sha jingi. Namar bale. Kaya ka pang jong kane ka gospel minta kasngi kabang yusno. Ki sinran jongo Yanis Baptist, bad ki sinran ikinombur jongi Parisi, kila wan kirli yaw Jisu, bale ki sinran jome kim ju shajingi. Kataga mod kita ki brio baro kilong ki brio ba shajingit namar ba kathe iyaki daka ai. Kariti niyam jongi kala kikaya ki baki deben shajingit katasngi. But kila bud binya ya kata ke jingi kai. Kalam das ngotu balai ki shajingit. Don bun ki brin apdeng jongi ru ki shajingit da ka ba kunyum. Namar ki ting ya kai. Henry ujisu u ongkum no. Hoit ka jing shajingit kadon kam shisha. Ka jingsha jingit ka yarap kumno yangi ha ka jingim jongi ujisu batai. Ka jingsha jingit ka yarap yangi banyajan badu nangleit kurim. Ka jingsha jingit ka yarap yangi banrung ha ka jingtia kurim. Ka jingsha jingit ka yarap yangi ban lai loy na ka jingsausi. But ki briu part ha ka nega jukro ki perkat ka jingsha jingit habangi kiar na kano ka bam gadi kalong ka por jong ka jingpen chitom yaki kalong ka por jong ka jingsausi yaki namar ngim yobam ngim laban bam do ngim laban bam ka jimbam ka babiang tina nga namar ka taga daw kis kusalai kis sausi henry jisu paduang komno ka jingsha jingit ba shisha kadeben pinkumen yangi penban Nagataga daw Jisu la ong ya ki nongbord ki sinran jong Yanis Baptist ki sinran jong kin sa sha jingit haba kis ngautu nongleit kurim don rengat batki minda kane kalonga por jong jingkumen namaru nongleit kurim don batki badu Jisu ong utta nongleit kurim Jisu hi bad kadba Jisu don batki kim don kamban sausi Henry en supoi ka por Kinsa stang ban soto ud nong late kurim ula jingai naki but kin stang ban shajingit but kin stang ban shajingit ban yajan biang badu nong late kurim kabamut Jisu hikayangi ka jing tumo jang ka jing shajingit ka jing tumo jang ka ya ka baro ki kam
mensiam jangi kalong banyajan badu Jesu unong leit kurim. Kabamod ni haban sauto habau Jesu kren hangne hapa siya haka parsi siya panginong leit kurim. Kabamod unong leit kurim ukring yaka kurim jongo barabor shabu. Unong leit kurim attract yaka bride shabu. Unong leit kurim ukwa barabor baka kurim jongo kadon rengkat badu. Kabamud hanno unong leit kurim baka kurim ki kam kumen palat kadba ki dangdon haka jingdia kurim jongi. But mintau Jesu wang lada pikwa ban tur sya ka jingdia kurim tolong ba kaloi ban sya jingit. Kangne ka jingsha jingit kalong ka bakata ya ka do jongi ya ka med jongi. Haba ngi tengan haka do jongi kadon ka jingsliang haka mensiam jongi. Lese buna pedeng jongi ngi ken mau ya ka jing tengan jong ka do kalam ngutu ya ka jing hun jong ka mensiam. Namar ngi don ar benda haka jingem jongi kawe ka benda kalong ka do kawe ka benda kalong ka mensiam. Ka mensiam jongi kalong ka kurim. Ka kurim ka trang barabor nagabinda unong leit kurim. Unong leit kurim ulang Jesu. Ka mensiam jongi ka kurim jongu Jesu ka trang barabor banyajan badu Jesu. Henry bonsin ngimju burom ya ka kurim hapo jongi pinban ngikam burom ya ka medjongi. Habang ngikam burom ya ka medjongi ban ngi wat kumno ban pinkadang ya ka jing trang bat ka jing kwa jong ka do bat ka med jongi ngi kinyot ngi kanglat ya ka kurim jongi ban ya jan badu nong leit kurim ngi kanglat ya ka kurim jongi ban rum ha ka jing ya kurim bandup ban kemen lang badu yo kemen lang badu nong leit kurim kane kalongka jinge hakamat babun mut ki brio. Hadu Jesu wang ka jingkumen jongi kalong ka bapura haba ka kurim kaya kendo ya unong leit kurim. Haba uku ka kurim kaya don lang badu nong leit kurim ka jingkumen kalong ka bapura. Lem kumda ka jingkumen jongi kan kala siya ka jing sosi. Nagataka daw Jesu wang ka jing siya jingit kalong tik kum ka ling badon kor. Ngi barong itip lese buna padeng jongi ki basa hajan ki wa sha ki don ki ling barit ki king ya ke ling bat ki late ban kwai doka batong doka kumda ter henre ladang i pendai ya ka kor ha kata ke ling kan kelalong ka machine board kan kelalong ka ling badon ka machine badon ka kor ban pinstet ya ka jingiait kamda me Jesu kren hangi bangi de ban long kiling ba pendai ya ka kor ban ya le persya ya ka jingki jur jong ka duriaw ka bakang lad yangi ban yait stet ban kistet sha unong leit kurim jongi Ni im hakene ka duriaw kabaki barabor da kiler batki daw bakanglad yangi bantur koloy shawunong leit kurim. Bad hangne ngi devan soto ka jingsha jingit kalong ka kor ba pendai bat ka ling jong ka jingim jongi ba yarap yangi bantur koloy tur sted kalem kano ka jingtur jong kane ka jingim kabayale persyayangi. Blessed badon bam sautu kabamut ngide ban long engine board. Ngide ban long giling badon ka engine. Badu Jesu ong kata ka engine kata ka kor kalong ka jingkwa jongi ban sya jingit. Tepide ban pinbait ya kane ka engine ha ka jingim jompi kenapa ya ka jingyai lindi jongi ka lindia jingyai lindi pilgrim jongi kalong ka bastet ban kudup ya unong leit kurim
kane kalonga jingmut kabau Jisu ai hangi henre bon gi pri ki om Jisu ong hana om de ban sha jingit henre Jisu ong kalam ka jing sha jingit pimla bandon lang badunong lei kurim bad Jisu la ong roha ka gospel jung Matthews ka ba continue kum kini ki jai bammen pide ban yale da ka jing sha jingit but ka jing duai ka jing sha jingit kalam ka jing duai kamla ban long seizo namar ngi perkatang ga dojangi Henry habang is tang ban pen kalai ni ka jing sha jingit jungi da ka jing duai kata ka jing sha jingit jungi kan kerlalong ka jinglong jong ka mensiam but kan kerlalong ka jimbam mensiam ka jing sha jingit kalonga jimbam mensiam naga benda jangi iwei pa iwei banyakendu yawunong leit kurim but ban kemelang badunong leit kurim but kalam kane kaling ba pendai kor ngi kalalonga ling kabashad habawan ga ler habawan ga dew habawan ga jingale jongane ka parte kum giling kabangi king marwe kanam seizo henry ladangi pendai pat kane ka jingim jongi da kum kini ki kamriu bale ngin salamba seiso kabamot ngimde ban sakut ha kertin niam ne ka ain kabakadau yangi ban le kum ne kumda henry ka jingsha jingit kabaklelang bat ka jingidu kris ka jingtrang jong nagabenda u kris kum ka mensiam kabashat kemen ha utrai ngide ban shat kemen kane kalonga jinge jongi bun sin ngimnang ban pen trang iya unong leit kurim ngimnang ban wad ya unong leit kurim ko himmen ko para ha kene ka ayom land ngide ban lomba perking kumbangala ki kai nadus ngi balang Berdpei but kumjuru hakas ngi convention bangide balengide ban shajingit badeng balengide ban kindia naka ban bamdo kalong yakane ngidang pinla pelai lu dia kamen siam jongi naki jingkit kababun kaba benchet halo jongu daki pop ban light lud ban pinstang shushu ban pinsting shushu ya kamen siam jongi kramba kamen siam jongi kanduk laban her shawunong late kurim ngidon kam ya kaneka jing benchet ngide ban benchet ya ki jingkit baro da kaba sha jingit nakataka daw ha ka kitab Isaya ula om ka jingsha jingit jongi hindai kalong kiting ya kain kiting ya kartiniam bad ban penbiang ya kartiniam kila om hoy kane kadega sngi sha jingit kane kalong ka sha sngi bangin kindia henry man ka sngi kalong ka sngi bangi trang habang istang ban pinkup ya la den na kane ka jinglong nginom tingshu nginom kuslai shu nginom kunyum shu nginum don kano ga Zimbabwe ban sha jingit ban kindia na ka ban bamdo lem kumta ngin kalalang kibri ba kinyum na ka ben da ka do da ka ba kinyot ya ka men siam jongi tangil lang ke ba palai lu dia ka men siam ba kan do kher barawor ban don lang bodonong leit kurim jisu be id ngi duai na ka ben da ka jinga ban sautu shai khadar ya ka jing tumu jong ka jing sha jingit bat ka ba ka ben kindia nakabam do jisu kerku kardo yangi bangin dup la ban pelai lud ya kamen siam jongi ban shat kamen barabord badonong leit kurim namar kamen siam jongi kalong ka kurim jongu kris tat hadu baka ya kendu ya unong leit kurim kam hun satya ya rap yangi ban pen hun ya kamen siam jongi man kasngi lemba ka jing kindia nakabam do ka jing sha jingit bat ka jing duai kanamba ngilong ki ba seiso hakamat jame enyaro ya utrai Jesus Christ Junom la junom amen. ko himen ko para tongin yang tongin pla ya ka jinget ka jangi nganget How blame Bob dun Bobaro, Ulong Tau Kabeneng Bagado, but how Jesus Christ who Mamarwe Jumu, Utrai Juni, Yau Balapuna Mensium Bakhuid, Yau Balakana Kamaria Tesoti, Bala Shalabain Hapo Pontius Pilatus, Lasana Panayahu, Layap Balatepiahu, Ulakia Shekibaya,
haga Sngi ke balai lami pat ne ke beya ula kio shabene usham shikamon play upa badon bor baro nang ta unwan pat ban shari ke beyim bat ke beya ngang ye haumen siem Bakhuid haga Balang Catholic Bakhuid haga jingya sula kirikoid haga jingma yakipop haga jimmi pat ke do daga jingim bam jikut amen. Laispa prapusa. Laispa prapusa. Toya duai ko men ko para baga jingknya janga barjompi kallang ka pediang hun hau blai upa badon bor baro to tra yung pediang jingknya ni kiti jongpi na ka bentai ka jingro ka buram ka keteng jumu ka jing mentoy ngi pada ka Balang Bakhuid jumu baro ko we ngitarwa hame ko trai ya ka jingknya da ka ba ngi rakhe ya ka porlen ngi duai bakan pelong ya ke donu jangi ki ba me pediang hun bat bakan ai hangi ya ka bor banlong ki ba khloi ban len lade da u kris utrai jangim amen. utrai undon reng ka bat phim Ringkat bat pi token tiu ya na ki donod ni kintiu ki shautra tongin ai ngu ya utrai u blai jangim ka shang hok bat kedai da shisha kalong ka ba shang hok bat ka badai ka dei ti jangi bat ka jim penim yangi hamal la ka por bat ka jaka banai ngu ye me ko ken rat ko pa Bakhuid ko blai badon bor bat bam jikut namar mela hukum yangi banai kangu kadem jangi da kal jinglan lade kanamban pindu bor ya ka jing sarong jangi kinong pop bat penlong yangi kinong nong pertu board ya ka jing spoon jame haba ngi ya ailem ya ka jimbam jangi haki baduk bat kumta ngi pendon buram ya me rengkat bat belin ba ki angel kat ba ngi penbana da ka we ka sur ya rom Bakhuid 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 utrai usim don boru blai ki pai meneng bat Berdpei ki arwai lan ka jing ya ro hosana hosana shadrang dang Hosana, Jing Yaro Yuda Bawan, Hanam Banan Gerteng Utrai, Berdpei ki arwai lan, Gajing Yaro Hosana. Hosana shadrang dang yublei Hosana. ko men ko para tongin pan na gabinta ka jinga e ben eat ew jisu baka men siam jangi kan shat kamen bara bor hau jisu
hau men siam Bakhuid tongin duai bangin nang yo jinga shushu halu jangi banlong ki ba washida ya Jisu trang ya Jisu bania solang badu Jisu bania long kawe badu Chris bangin long ki ba yakendu ya wenong leit kurim man ka kelip mat da bar ki kamba ba kamen siam jangi dashisha melong Bakhuid katrai kata mei jong ka jing Khuid barom Namar katang ikar pad yame to pen Khuid pen gandang yakini ki jing tarwa jangi da kabapa yaumen siyam jame kum gawam je halo jangki bakin kalalang yangi kammet bakas nam jangotrai jangi u Jesu Christ haka por baladino yavu badala ka mons nobha ula pediang ya ka jing shashitam ula shim ya upu Bada kabaingu yame ulakdia yavu badula ai halage sentran u ong toshim batto bamna kane pi barro namar kane kalong ka medjanga ya ka banaiti na ka benda jumpi Hakaju ke rekomendala le bam ula shim ya ka kuri bada ka baingo biang yame ula ayaka halage sentran u ong to shim bat dina kane pi barro na mar kane kalong ka kuri jangas nam janga janga jutang bat imai bat bam jik ya ka ben pen mi naga binda jambi bat naga binda ki babon naga binda ka jimap ya ki pop to le ya kane ben kan mau yangam kos nam bakardo jangu Chris to pen Khuid yangi to pen Khuid ya men siam hadim pen Khuid pen koi pen kia ya ki bapang ki bashita ya da yangi na uksuid kajim maya John kajinget Katasin bani bam yuni upu bani di nakani kakuri ni pen benar kajing yak jong ni putra Tuhan Namar kata ngi ke pen menda ya ke jingia bar ke jimi pa jangu ngi tarwa hame go tra ya upo janga jingim bar ya ka kuri janga jimpenim ngi da aingu aidem namar mela nyu yangi ki ba bit ben ya hakama jamme bar ben shakriya me da ka bas nge verit ngi kar padia me bangi ke bayo benda hakamet bar das nam ukris ngin long ke bela pen yatali kawe da umen siyam Bakhuid Takan mau ko traya ka Balang jamme ka bala priyan hasatala ka parte but to penjana ka ha jingi renkat badu Francis upa Bakhuid jangi ubil but marwe nu bishop jangi but baro kiling do but kirinium takan mau lemro ki himmen ki parashin rang but kinde ki bala yoti ada ka bakar mani ga jimmi pat but ya baro ki bala kalan no ha jingi sne jamme to pediang ki sha ka jing sha ka ma jamme to isne yangi baro ngi kar padia me Varenkat bat kamaria teisuti Bakhuid ka kami jango bale u Joseph Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid u Francis di seis Bakhuid but baro ki rikuid ki bela pensa vaya me pateng la pateng nilong ki babit ben yobin dalem ha jingim bam juk but bangini ro but pendon boram me da ukon jamme u Jesu Christ dawu lembadu badhawu Kanlong hame ublay upa badon bor. Hake jingelong kawe jungamen siyem Bakhuid. Barro kaburam bat ke jingero. Junom la junom. Amen. Ko himen ko para tongin duwai kumbau Jesu lay kayangi. Bangin duplong ki kon ke bakongu ke ba isir hem yaw Jesu barabor. Bangin yakendu yaw nong late kurim jungi manin ka kerlip ma junga jingim. Ko pa jungim. Ubah bening kamlong Bakhuid ke kerteng jumi. Kanwan ke hima jongli kanlong kamon jongli ha kakindau kumbah bening. Tu ay ke mentar ke jimbam jungi kebahala kesmi. Batu maap ini keringkang jungi. Kumbang iru hima ke beres jungi. Wadam yang isya ke jimpen shoy.
Henry te pelai tingi na karasuniu. Te pelai tingi ni karpat kotrai naga jing suniu baro. Haga jing spoon jame. Toy jing suk jing sign haga sngi jangi. Kram bada ga jing rap ga jing sne jame. Ni light bada bona ka pop. Pan ni yo jing da naga jing jar baro. Kat bangi da ngap kemelin di haga jing karmen Bakhuid. But ga jing wan pa jung nong penim jangi u Jesus Christ. Namar ka jongle ka lom ka hima, ka jongle ka bo ba ka burang, junom la junom. Kotrai Jesus Christ, may ubala ang haki apostol jame, ka jing suk nga I happy, ka jing suk janga nga I happy. Wat pet iki pop jangi, Henry aga jing ay janga balang jame, bad haga jing spoon jame, to ay hakai aga jing suk, bad ka jing yatale kaway, kat kum gamon jame, mame uba im, bad uba sensya, junom la junom. Amen. Ka jing sukotrai kandon, barabo ringkad bat pim, Ringkat bat pi. dap laga jing idu Christ, tongin yay markelia. Kun lang ron, me bakit no kipo ka Berdpei. Dus nou sen eyangi. Kun lang ron, me bakit no kipo ka Berdpei. Dus nou sen eyangi. Hakumi, ukon lambro jonga bale, unong late kurim jongi, bakit no yaka pop jongi, ban pelai lud yangi, ban long ke ba hair shau jisu man ka kerlema, suketo ke bala korcha ka jing kawai jong ukon lambro, Hukun rai nong ka shangkop nong bo ka yin songa, Henry shi om tang kan til me ka mensin janga kan sakya.
jonga ngamani yami banga yami Jisu ko blay jonga Jisu ko lok jonga Hadut upur medon Hadut kawan medon Ulay ugriw pura Kotrai Jisu Nong ten im konong late kurim jangi Gis no go yamengi id yame namar melap piam yangi hakane ka Eucharist Bakhuid daga bapin kadang yangi da upu na bane ko Jisu be id kamen siam jangi katrang yame kamen siam jangi kashat kamen hame habame wan rong hapo ka dolur kamen siam jangi Balang yangi ko Jisu balang ki balai loy da ka bayai lemba ka jing shashita bagiya kandung yame da ka batrang yame man ka kelip ma yalam yangi sha ka jing tia kurim jame man ka kelip ma panginom do no ya ka jaka ha ka jing tia kurim jame Jisu be it karko kardo ya ki nom pop karko kardo ki bri bam soto ya ka ne ka jimma ya ha ka jingim jogi kam ta me ha ka ne ka portland pakinang yo ya ka jinga e ban wa shidaya me akin wat ya me kalam sange ya itiru ya ki bapangi bachita maro ki batia pang hagi inga sem jogi ha ka hospital Nang karko manapin ko ay nagi maro daga jige jame hallelujah Jisu ya ro ya me mane ya me Jisu ta ya ki maro ko Jisu ben sauto ya ki maro ko Jisu ay ginom pop kinang kala ka ba mod da ka ba wan shida ya me kalam sange hallelujah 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 Jisu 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 ben jana ya ka jingem jangi ben god ya ki Jisu pangilong shisha ki kon ke ba wan kalam sange ya me hallelujah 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 Jisu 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 ai bo Jisu ai bo Jisu ai bo Jisu ai bo ringi Jisu Jisu ai bo ringi Jisu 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 hallelujah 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 to nginia duai ngikarpat koble badon bor barro lemba ka jingshim benda hagane ke jimaya yan pen kuid yangi naki light ki let barro ba en pelong yangi ki babit naga binda ki jimpin kia jange jingir jame da ukris utrai jangim Amen utrai undon ring ka bat pim Ring God but piru nguya ka kli bat pani ka jingkor kuna Jisu namar ki kamba jame ko ble ba yisne to ai ba ki pai jame kin terwa ka jingaingu ba kalempur ba da ka barake yakirti na minbarim Haga jingiait pilgrim jangi to aiba kilong ki babit ben poi shaga jingio I yame markumat shi junam dau Chris utrai jangim Amen blay badon bor baron karku ya piupa baru kon baru men sim Bakhuid Amen ya lesuk ben pen bana ya ka kubar bha jang utrai daga jingim ka jampim Niswangu ya ublay kito ki bamla ban late naga benda ka lindi dim bana shi mane ngit porjan mit ngin sa IAP online lindi dim pana bat utrai in karku kardo IAP Nomor Ndri Pusau Jing mong ukres mi ai ku play Dwi don chingi im la champagne Wadu basong lempur bishlay
sim Bakhuid. Kumbag lalong hak pameningkong kumsut mentap barabot jinam la jinam amen. En je raad je trai Jezus Christus. Jinam la jinam amen. Amen. Nak bentar ki paralog ki baju sim bentar ka online mas man ka step mentar ka por ngilapen kela ka por kan salong ndru siteng man step. Kalian tiding penaruh ingin salong ha ke por ndru bajian ndru siteng kum tu sampai dia ka link.